Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi dei merinong diwalang. Kini kilong ki mat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Shong jingelang menteri rama ka Meghalaya konrat ke sang ma ba kinong elam jong ki seng san perthai ki pa pher banya philiu jing mut na ka benta ka sukasan ha ka jilla. Laimut ki MLA ka Meghalaya ki bathmu ban rung sha ka seng BJP ki la ai ka shiti en okam jong ki hinin ka sngi haulam phang jong ka yendor bar thawan ka jilla. Penko burung Vice President Kariu Jakadip Dhankar daka Shilp Guru National Award ya ki riurun sap nakaling kari ki bapen mi bonjai ki tiar da ka jing trekti. Bad haka FIFA World Cup ka Portugal, France but Brazil ki la rung shakathop knockout stage. Ki khobor ki bapnia. Hadin ke jialang jong kinong elam seng san perthai ba pher ka balalong menhin ka sngi menteri ramba ka Meghalaya konat ke sangma ulo ong ba ka sarkar kan sabo eki border outpost ha ki jaka ki ba kham shongs ir ha ka leng ke jilla ka sarkar ka la khot penong ye ka jialang ga bakar ki ba kinong elam jo ki seng san perthai ki ba pher kin thop ya ki MLA hadin ka jingja ka ba songsi ha mukro ha ka ba ndrumot ki brieu ki la kalon ya bat san ngot ki dei ki ba na ka jilla Meghalaya. Menteri ramba ula ong ba ka jingbo ya ki border outpost kan sapenyo ya ka jing shngan ya ka benta ki pat ba ula ong ba an sapen chitom kat kum ka an ki brio ki bala persang thombor ha civil hospital bar ula bendap susu da ka ba ong ba amla ban chu sngap ni pediang ya ki ba kum kita ki jing le bi an Menteri ramba ula kan tu ki nong elam jong baro ki seng san perthai banya trilang khanang man penti kena ya ka jingwan phai biang ju ka sukasan bat ba kum ki jing snam ki nong jashu hadin habun ha ka wai pat kaliang MLA na umroy ba George B Lingdo ula ong ba baro ki de khot ki badan ha ka kan mon menteri sarkar ki de ban her shuki no bat aila de ka jing thap vote ka bathamai lani ai jing mot da ka jing sanchar president ha ka jala Meghalaya ha Meghalaya hadin ka jing sa dum ba ka jing siir ka blami na ka huri hura Shillong na mar ka jing persha ya ka jing brio mukro ha ka ni ka tayo ka baladem kalong ka man hasor Shillong ka lakham ibit ibiang na du menhin ka sngi ka jing ya ki kali ha ka por men step kala long biang kum menchwa bar ki school ba ki jaka puli ki la ya bet la ka tarike kta ka yodo ka bade ka yo ka bahedo jong ka sor Shillong ka sedang thnem biang Bon ni kinong rap kila sedang manuan kit biang ya lagi marrep banyak dia hayudu bat ki kali ka mai tourist ki belet bawan ha pedeng ke Shillong bat go wahati kila ya bet kum bajulong hadin bala wengi ya ki jing bukan don nakaliang du chief secretary ka sarkar Meghalaya ba DP wa alang ula pentip ba ka sarkar jela ka rai ban wengno ya ka jingkhang ya ka mobile internet ya ka ba la khangdam ha nyotli district jong Meghalaya na do ka arpu artri unai wing ar hajar arpu ar Haka wayne ki khubor ka san perthai laingut ki MLA ki bapan khre panya so LD ba ka seng BJP men ka si ki la her shuki na ka kadan ka baki bat kum ki MLA kini ki laingut ki MLA ki kinthop yu MLA ka TMC na Mosen Ram uba HM Shangplyang u MLA ka NPP na Raksam Gre u Benedict R Marak bat sakaway ka MLA NPP na Silsila ka Ferland CA Sangma Berolai ngot ki bala ai shiti ino kam jong ki min ka si ha ulam phang jong ka yeng bar thau an ka Meghalaya ba met ba lingdo ha ka office tri kam jong u ha ko par ka khubor u CM barim jong ka GHADC u dipul ar marak katukan ne ki MDC barim ki muktiar ramba lembar ki officer bala shong that na ka kam kila pnya so LD kum ki khot jong ka BJP min ka si ha khamat ka jing sakhilang jong national secretary ka BJP Rituraj Sinha bo national vice president in charge Meghalaya uchuba au ha ka jinglang ka bala penlong ha ka office trekam jong ka BJP ha Shillong ki bala don lang ha ka program ki kinthop yu khot jong ka national executive committee ka BJP wa AL hek lembar president ka BJP ha Meghalaya uba Ernest Mauri Usimbot menteri ramba jong ka sarkar Meghalaya ba preston tensong ong ba ka sarkar ka thung ya ka kanhun toket ki muktiar ban lang khman justice T Vipe bala shong than ha ka bay dei ba ka jing set ka bala ja ha mukro ha ka arpu artri kunai wim uba tensong kermen ba ka te ka kanhun toket kan sala ban ai ka kai phat ka sarkar kham kloi nalor ka taw le thuru ba ki pulit kila register case halor ka te ka jingja ba ka special investigation team balailam da u DIG Eastern Range kelas dang ya kejing dokit ke jongka
Ba preston dan song ong ba sarkar kan pentikena bagi to ki breu ki ba haban kitkle ya ga jingyap jong ki san ngot ki breu ki ba loiloi ha mukro kin shakem bat ya ga jing bishar an penlong hakashari jong ga jala Meghalaya. Kani ka khubor ko ban chapi na ko All India Radio Shillong. Vice President John Kari Jagdeep Dhankar Minin Kasngi ula ay ki khusnam Shilp Guru National Award Shakiri don sab ki bashna bunja ki tiar da ka jing trekti. Ye ka khusnam Shilp Guru National Award 8000 khat nyo 8000 khat phrabat 8000 khat khandai la ay lang Minin Kasngi de Vice President Kari ha ka program ka palapan long ha New Delhi. Manau snem jo ai burom da kani ka khusnam she ki brio ki bedon ni ki sab ki bakar pang ban thau ya bon ja ki tiar da ka jing trekti bat ki bala no sinyang rat ba ban pene pensa ki ek bala don pa ha ka jing start jong men barim ka jing thmu ka bakong san ha ka ba ai kani ka khusnam ka long ban ithu ban nyokor ya ka jing no sinyang jong ki ha ka ther ka than bat ki jing shna ya ki tiar ha ki kom ki ba pher Ka Menteri Pelapisa tingkat jong sarkar India ka Nirmala Sitharaman Minin Kasngi kala syang perkat bat ki kan huntrekam ki ba pher ban pen kre ka mang tingkat jong sarkar India. Menta ka janmit kan se kendo ekran bi start syampang ki baide ba ka yo ka kon. Khamashwa ka Sitharaman kala dep ekran ha ka jingilang bi kinong mi khmat na ki karkhana ki ba pher ki ba kan thop ekrep karyang ki jingla ka sun bineng pat ki karkhana pen mi jingbam na lor kata kala ekran ru bat barok ki menteri pelapisa tingkat jong ki jela bat ki union territory barok kading kala kalang na kathliu balati da ka jing thmu bantre ya ki kam ki bayade ba ka jal jeevan mission JJM ha argatam Kerikoma ha South West Garo Hills District ha kana phai sngi jong ka sngi blay ki bor badai mi ki tho bakat badang sam thliu ha ka te ka jaka kansan la mi ka ding ka bala kalang ha saudong bala suba ba le si kala bande badan ka petrol tang mare yo ek te ka jingtip ki pulit penip ding na Mahendraganj Fire and Emergency Services kilawan mar ban le ka badan kam kilala ban penip no ya ka te ka ding amshim le yok khobor bandan ki ba mansaw na ka te ki jingja ki pulit kila kerno ek te jaka boro sodong bagi start champang na petroleum kinsa wan jurib nya hakini ki kindet sngi ban wan khna man lap ya ka jing shisha kadorbar ka basaw jong ka armed forces flag day corporate social responsibility kan long New Delhi ha ka ba menteri katanat yadari jong ka sarkar India Rajnath Singh un sadan langkum ukong san Menteri Rajnath Singh unsa pliru ya ka website ke bathmai na ka benta ka Armed Forces Flag Day Fund ha ka te ke darbar. Ka Portugal ka pni me ka Uruguay da ar goal not ha ka jingile ka FIFA World Cup 2000 arfu minnin kamen. Baro artli ki goal na ka benta ka Portugal la thep do midfielder Bruno Fernandes. Ka Portugal ka di ka team ka balai ka bala yorong shaka knockout hadian jong ka France bat ka Brazil. Khamashwa ka Brazil ka job ya ka Switzerland shi goal not but ya ka tika goal jing job la thep da o Casemiro ha ka kalamet jong ka jing le kai ki jing khon da si ki long apdeng ka Ecuador bat ka Senegal ha bat ka Netherlands ka nyekundo bat ka Qatar ha ka por price teng min mit bat baro artli ki jing khon ki dei ki bah ha ka group A ka PT Usha ka don ha kalanti ban long ka kanthai ka baning kong e ban bat e ka kam kum ka president jong ka Indian Olympic Association IOA namar amshim la don mano bala ai ka teng ban yakhun na ka mata ka te ka post ya ka bala pun kre ban jet ling ba ka jing thap vote ha ka spotrik unopra ka PT Usha ka bala dap san hupras nem karta manta ka dei ka bala yo e kita ka maksiar ha bon ki Asian Games bat ka la poi ha ka kadan ka pasaw ha ka Olympics 400 meters hurdles final ka PT Usha kala pendep ya ka jing penung kerteng na ka benta ka jing kun president IOA rengka ba khat sangut ki wei pat ki ban ya kun ha ki wei ki post kan sa long ka kan thai ka baning kong e ban bat ya ka ni ka kerdan ha ka history ka ba khandai pusan snem jong ka Indian Olympic Association ka tu ka ni ka khubor kala kot ba kala wan shpi na ka All India Radio Shillong sngo ha ba na pan mata sek program ka ban but